U President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bad MP ka Shillong, Bah Vincent H Pala, ha ka sngi Palei u la ong ba ka Congress ka la ïakren bad u nongïalam ka Trinamool Congress bad Myntri Rangbah barim ka jylla, Mukul Sangma, ba un wan phai biang noh sha ka Congress. Hynrei une u nongïalam ka Trinamool Congress u la pynpaw ba u kwah ban rung noh sha ka Bharatiya Janata Party hadien ka election Lok Sabha. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Bah Vincent Pala uban aireng biang ïa ka election Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat, u la ong ba u phla ha khmat baroh ba ka kynhun jong ka Congress ka la leit ïakynduh ïa u Mukul Sangma ban khroh ba un wan phai biang noh sha ka party. U ïathuh ba u Mukul u la pynpaw pynban da ki kam ba u kwah leit ïasoh sha ka BJP da ka jingkhot bad jingwer lang ïa ki briew ka Congress ban leit lang bad u sha ka BJP. U Bah Pala u ong ba dei namar kane ka daw kaba pynlong ïa ka Congress ban kyntait ha kaban ïatreilang bad ka Trinamool Congress ha Meghalaya. Katkum ka jingong jong u, ka TMC ka dei ka Team B jong ka BJP ha Meghalaya. Nalor kane, une u heh ka Congress u la pynpaw ïa ka jingsngewskhem ba ka party jong u kan leh kham bha ban ïa ka TMC ha Ri Lum Garo ha kane ka election ban wan. U la ong ba ka TMC kan ym ïoh vote palat ban ïa ka BJP ha ka election Lok Sabha ban wan, bad kan wan ba khatduh ha Ri Lum Garo ha kane ka kynti. Haba dei bad ka jingïatreilang bad ka TMC, ym dei tang nga marwei ba shim ïa ka rai. Nga bad baroh ni nga la leit sha Delhi, nga la ïakynduh ki heh jong ka TMC, Bah Charles, Bah Gabriel, Doctor Celestine, ngi la don ki meeting, Bah Pynshngaiñ, ngi la pyrkhat bha. Lada mynta ngin ïadei bad ka TMC, ngin phah ïa ki Congress jong ngi shapoh TMC ban kyrshan ha Garo Hills, lashai pat ki TMC baroh kin da leit BJP, ka pyni ba long kumba ngi phah ïa ki nongtrei jong ngi sha BJP. Namar ngi la tip shai ba ki heh jong ka TMC ki don ka jingïakren, ki don ka jingsngewthuh jingmut bad ki BJP. Te nga tharai ka kamram ka jong ngi ban long kiba shlur, ban long kiba tip. Bad ha kajuh ka por haba ngi pynïaid ïa ka party kum ka Congress, ka dei ka kamram jong ngi ban batai ïa ki heh jong ngi ha Delhi ruh, ka jingmut jong ki TMC ha Shillong kam ïahap bad ka TMC ha West Bengal. Hangne kin sa join, la bun ruh ki la khot ruh ïa ki briew jong ngi ban join lang sha BJP. Te ka jingïapher kam dei ba nga bad Mukul, ka jingïapher kam dei bad ki leader, ka jingïapher ka long ba ngi la tip ba ki la thmu ban kin mih na TMC ha kawei ka sngi kin sa join sha BJP. Te balei ngi ruh ngin ïangop ha kata ka jingriam jong ki, kata ka jingmut. Ym dei ba ïapher jingmut nga bad Mukul. Nga leit te kylli na kine, ngi la ong ïa ki, khie leit khot ïa Mukul ban join lang. Nga ready ban ïeh ka kam party president. Ngan sait lade, ngan trei kum MP, ngan trei kam ka party, ngin ai uno uno ba u mon lada u mon. Hynrei u u ong ba ka party ka la hiar, te myntoi ban phet na ka opposition sha ka opposition sha ka opposition. Dei ban u ïoh ka bor hi. Te ngi pat ngi haba ngi trei kam paidbah, ngi pyrkhat ïa kata ka opposition ne ruling, ngi pyrkhat beit lada ki paidbah ki pynshet ïa ngi ka bor ban ïatrei, ngin trei hok katba ngi lah, la ngi don ha kano kano ka position.